Ha ka jingïalehkai FIFA World Cup na ka Group L, hapdeng ka Panama pyrshah ïa ka England. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka England ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Panama da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka England la ïoh ban thep nyngkong ha ka minit kaba 62 lyngba u Bellingham. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep ha ka minit kaba 67 lyngba u Harry Kane. Bad lyngba kane ka jingjop ka England ka dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point jong ka dei ka group bad ka la ïoh ban rung lypa sha ka round of 32 katba ka Panama ka hap ban leit phai ïing. Ha kawei pat ka jingïalehkai na ka Group L hapdeng ka Croatia pyrshah ïa ka Ghana bad kine ki ar tylli ki team ki donkam ban jop khnang ba kin ïoh rung direct sha ka round of 32. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Croatia ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 31 lyngba u Susic. Bad lyngba kane ka shi gol ka Croatia ka tam haduh ba kut ka kylla step da 1 gol la 0. Haba phai pat sha ka kylla miet ka Ghana ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid ha ka minit kaba 73 lyngba u Luckassen. Hynrei ha ka minit kaba 83 u Vlasic u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Croatia. Bad dei lyngba kine ki ar gol ka Croatia ka la lah ban pynliem ïa ka Ghana da 2 la 1. Bad dei lyngba kane ka jingjop ka Croatia wat la ka shah rem ha ka jingïalehkai ba nyngkong ka la ïoh ban rung sha ka round of 32 ha kaba ka bat ha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point. Katba ka Ghana kaba bat ïa ka kyrdan kaba lai ka hap ban ap haduh ba kut ka jingïalehkai group stage. Ha ka jingïalehkai na ka Group K hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Colombia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai na ka Group K hapdeng ka DR Congo pyrshah ïa ka Uzbekistan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka DR Congo ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Uzbekistan da 3 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka DR Congo ka la ïoh ban rung sha ka round of 32. Ha ka jingïalehkai na ka Group J hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Jordan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Argentina ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Jordan da 3 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Messi u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Argentina wat la u mih madan haduh ka minit kaba 60. Ha kawei pat ka jingïalehkai na ka Group J hapdeng ka Algeria pyrshah ïa ka Austria. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 3 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid ka Austria ka la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 96. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh ar tylli ki kynhun ki la ïoh ban rung sha ka round of 32.